Uni ubreu la shubat hang taha umau. Lada unki kamu unhap shispa mita shapok gimau banep. She group is servers ki yawan ka ya kawai ka island ban mat ya kita kiduriau. Kini baro kile su tanar bayadan lang pelun ha kata ka janmet. Te uwei na ki ubakar tengu nilu uli thu khanas phang ka samla jung u bat mentau nilu la plan ban quit surfing no banya salang no bat ka samla ha Canada. Te baro kila kamen yu u la tang uwei ubakar teng Alvaro. Kat ba baro kidang ya lek kamen uniu Alvaro la bu ai bat pet khamat snewi ka samla barim jung u ka ona. Kini ki arngot kila yala namar bau Alvaro he stang ka yatim bat yalang ru shawe. Hakata ka janmet ka ona kala yashar bat uwei ubreu baru Alvaro la dom bat poye sho bat dimsi yau ta ubreu. Nang ta unilu la yalam no yu Alvaro shawe ka jaka. Hadian kila yashong ya keren bat unilu ula kili yu Alvaro baka ka bapen bet ya u. U Alvaro la juba bat ong ba unilu la pen flop lut ya ka plan chungki namar kila day ban yashang perthai bat wat samla ru na shilyang ka perthai. Henry unilu par ula pen flop lut ya kinia namar ba ula shot jing it bat la jan ru saban yo kalung. Te hadian unilu ula khot yu Alvaro ban wan che Canada tang bau Alvaro ula ada tin ya kane ka jing terwa namar ba ula dep tiket lupa ban le chapok coastal city badan Indonesia par uwei parlok jung u ban lej mat iktai ki duriau. Hadian Alvaro la terwai tai ki tiket au nilu bat kane ka jing le Alvaro kala pen kata ya u bat kita ki parlok kila ya sedang maya sutanat piang ndai Alvaro par udang dom sa ya u. Hadian Alvaro la nya marwai ka kali shawai ka jaka bakin ja jongka island. Dalam step ula kandet akata ka kali mat bun teli ki message ila pawa ka mobile phone jong u. Ka henmen chung u kala text ba ka day ka sikha jongka menyen ka ba ula klet ban wish. Pa jong uru ula text ba u shitam bat ba u ken mau ya u. Henry ki klembo jeng tim jeng tla ya u pen ban ki laong bikin yai abbe ya u hado bu unda shemila dia ban la ban pen ya day biang bat ki. Adian ula po ya ka wei ka jaka jongka island ka balong jar jar bat marwai. Ula shem ya ka pla bat ka bot jong la dia bat ulai wat jaka ban jingi. U Alvaro ula ya kata ka jaka siap balong riat bat jaring khat ula sentut. Ula penhap ya la ka bot bat utau siap ula tan ya u shadu sharum. U Alvaro la ya le ban bat hang ta kat bala ka bor jong u henry la kiu shu strong namar utau siap u yai sentut ben. U Alvaro la prungi kti ha u siap henry u yai sentut bet sharum. Hakata ka por ka phone ka ring ha ka pla jong u bat u Alvaro la ya le ban shim ya ka ban khot jing yarap henry utau siap la ra man u shadu ka bat met du. Hang ta ula du jing kermen marway ula shubat hang ta bat chapok dan ki mau ki banap bat uklem nang shu ban ki. Teu Alvaro la shu ya le ban chus ngap itai ki bakin tingku ha ki mau kanang bun yo kenti chapok klemen sao. Ula wat ya ka por ka pabiang bat ula kenti henry ula tingku ha umau da ka singkai. Ula mi sejrong bat ula yeng ha ki kajat henry marsin shika mula kelon klem snutu su thau shu namar ba ka singkai jung u kala kadia ha por bu tingku ha umau. Hadian nang ta ondau la kendet ula yo iru ba kti jung u kala mong na ka jing tingku bat ka kli ru kala pan. Ka singkai ru kala mi snam tang bau dang lahi man pen ki ya lai shimpria. Nang tau Alvaro la shim ya ka phone na ka pla henry kala pat bat uklem la play shu. Ha ka jing dam ula pertajam ban yo jing yarap henry don uwei ubreu ru ang ta. U Alvaro la te da ka sapti ya ka ta ka bamong ba ula perkhat sa ka ban le adian. Ha ka ne ka jinglong unsanom la ban jingiru henry ha ka jing lat ula rai la ka rai. U Alvaro yar cha ba ringkat ka jingpang u ya le bi ban jingitang da ka wei ka kati bar ka kajan. Ula that ba la jan ru sa ban ngam jalom. Ka jing place lam na shapok la pinsu ya ka po jing u ba u hela da ka jingpang ba u ngam jalom. U Alvaro usngo dan bor shu ban ya le na menta ka jing ba u ai tina. Pelat no ya kala air na po bat suki u ngam shapok. Ki jing perkar ula onggon bai lo ya baro bat pan ma bru i ki jing le bakla la dia. Hakane ka por ula yo ipau bat ula yo i la dia ba ula sha yarab bala pen po ya u sharing kau ringkat bat ka ona. Kala ya tu ba u tu breu ba ka shat men miet udai uge parlok jongka bat u Alvaro la pen le ranya ka khamat jong baro da ka basdang jing yesho. Tang ba ka pen i badan ru ki por ba kamen hakata ka jing ya dei samla jongki kum ha ka por bu Alvaro pen kre bam ya ka island ha por men miet ba shai penai. Kala iet ya u na du men sha tang ba men ta kam don jing iet shu. U Alvaro la ya thu aka ba ula ngam jalop ba ula pan ma mna ka handai uklem nang jer gerteng ya ki ba ula le bakla ya ka.
Dia hang dia baka una ka supply dala dia u yaki aka baro bakam stuk bat abel intia kata ka jing day jungki kaya thu yaki tai ka jing ya kin thai jing u shawai ka jing pile rain bat jing bum pin i jing e jung u Henry kat bau dang pos neu u Alvaro la nang ngam shu shapo bat ulai i biang ya ka una bat ka kudup bat ka ong baki day ban pin kut no e ka ne ka jing ya day jungki bat sedang biang lu ningkong u Alvaro u haban pan ma bon ki breu te u day ban em bat dai kini ki kentien ka do ka do ya u da ka balik kom ne ka long kum ba ai bor ya u ban pen poi la di sejrong bat ya kun ne benta ka jing em te u Alvaro la mi sejrong bat ha ka jing mudur ya i ya ka una ba ka saletnya ulala ban pen poi la di sering ko bat kum tau la shong asen geu jong uma u ba he u skan ula boy ka ta ka jaka bamong bat ka mento ya u ban chu up Hadin u Alvaro yo i ka linkot ka surfboard bala bread shata ka jaka daki hang ni ula ong ba ude ban lat no na ka ne ka jaka bat kan suk ye ula da un shujingi ula par shata ka jaka badan ka surfboard linkot tang ba kala penjen jare u ba ka ta ka kala ra bat kawang u shabadan ki mau te u Alvaro la kelon biang daula kendet ula ngam kita ki Henry ula yo bat ya ka plaju u badan ki mau bat ula bat scam bat ula ne angta ka helikopter ka her na jrong jong Alvaro Henry ka klem yu i pat ya u kita ki kila ki wen bat u Alvaro la shumne a kita ki mau da ka babat ya ka pla ka wei ka sim kala her shu u bat kala sedang ban pu ya ka do na ka ktiu jong u kan ne kala pen kan de u bat ula par biang sharing ko halenti u sai kwai ula dung shapo ya ka ktiu jong u ha ka ne ka jing ja baro bat ka jing thai ka jing junas nam bat jing ter khong kala pelong yu unie bo unum ti breu shu bat ula yo thia angta Alvaro ula kendet dalam met bat ula rai ban penja eta ka jing sliang jong u daga bati daga thleu bat ula bo daga tin foil na po bo uyo na ka pla jong u usapi ya kata ka thleu tang bau klem nu di namar bakala khle lang bat kasna hadin klem ka jing tiang u Alvaro usat ya ka jakamong jong u ha malu dap nang ta usap ila de kitin bat ka jar dok ha bo uyo nang ta ule kumne namar bala met bat kala kriat bat ru ba ula yo bayong kaliat u Alvaro ula yo ngau belajan slap ka beleng teban penjai ka jing slang jong u bu kata ka tinang ta ban pediang slap Henry uni slap uni tang sipang bat uyo pediang tang kadiat ka ka baklam pen mentoi baro shimit ukran maroi bu pat kwa baniap dalam step kata ka sim ka wan biang sha u tang baula dep pen kre lupa da udieng bat ipreng ube ya kata ka sim bat utim si tim sang artat jaka te kum tahi ula yo sngo baring ka fu nang tahajan u Alvaro ula tharai ba kata ka fu kala long biang ndu ba bread ya ka sharing ko ula ti ya kata ka fu no siap bat ula yo video call na ki kame ki pa u Alvaro ula yathu aki ya ka ega balaja bat ula pan siaram Henry ma ki kran man shaway bat ki klem yo iru ba uta ku nu dan hajin jenja te u Alvaro ula su thu no ba de ka jipos niu ula yam hang ta bat yathu ba u palat yaki te ka ne ka jingpos niu ka jano bat u Alvaro ula biang ka serbut hangta bat hang ne ula la ban penyo ya ka u Alvaro ula mudur ya ki parlok bagi khot ya u ban wan jingi bat kala long kumba udan ha ki kejat bat mare sha hang ne u Alvaro yo i ya ka jing itenat ka jing im jong u hashwa kini ki jing ja ha ba upar khat ela ki jong ki parlok Henry pen ban uni udang dan sa angta ka jaka bat u yai ong she ong bo pat kwa yap kumba de ka mantra ka ju nang tau Alvaro ong ya kata ka sim baher ba udang em bat ula perkhat ya ka una bat daka mensim shlur ula rai banjingi hai tai lingkhot deng daka bor baro jong u te onda poi kham shkhamat ula yo i ka wei ka leng tang ba la batai bade ka jing mudur ne de u Alvaro u ken mau artat ya ka una bat u yai jingi Henry ka bor jong u ka lut no bat u ngam shapo bat du jingkermen bat u ken mau ka du ya ka una Henry jaring khat akata ka por ka wan ka leng par utau breu kinti par ujingi shaw Alvaro par wan ra ya u shajrong hang ne ka jingdeng rendang Alvaro ka hab no bar ka ngam shapo ka mamut kindiat ka jung u kan sa hang ta ka duryo ka helikopter ka wan chata ringkat bat ki dawai ban yarap ya u hadin a hospital ya u la wan pe da unilo u breu u bala sha pen em de ki jingger ku ong unilo bat kili kumno u em u Alvaro ya tu ba uting banyap ringkat ka jing sngaw ba ula pen mong ya baro ki bajan jong kwa bandan sa ka jing snyo bat ki mentau Alvaro la ong ba ula kwa ban kamen na mentau ni lo ha ka por bo ya tu ya ka samla
U Alvaro ong baha kato kapor udap tang kajing isi tang ba mentau la kamen shisaya unilo. U Alvaro kwa shu ban shulong arsabej ula benut ba uklem kudup yu kupajung u dikisnem bat ba uklem yatu ba u ya u. U Alvaro la ong ru ba menta klem dan jing shu. Udu ubreu ba shat bat ka unaru uday ubreu ba bat u jok yaka. U Alvaro la rai ban klet no ka una wat la ka jenjaru. Kawai ka bu Alvaro yo jing kai kalong bu la ban marwai ru. Upen kut igini ki jingkran daki umat. Kapor kayat bat Alvaro la sedang banjam. Hangta hospital ula rai ban no ka jing ka batamai bat kum talawan pet da ka una. Kane ka film ka day ka jingja ka basisha uway usurfo bakarteng u Alvaro ula ja arsngi. Henry ula syai Arab haduriau ar kilometer na ringkau.